Jngai na nga ba pidon Jngai Dohnud jong nga kaso kenja Watla ka lenti ka penjngai ka jingïid kamla banja Nga persyang ban klet no ya pi Handrai ka dohnud ka omla Jngai na nga ba pidon Kaman sim kadang kot ya pi Lada ka pertai ka penjngai yang ya pi Malakamit ïakynduh ya pi Ki Jingkynmaw ki wan biang Ngadang bat ya jingkular Bangila kular hakisi mynshwa Lada piyos no ya kasur jonga Kynmaw ya kisngi mynshwa Namar Watla Jngai benta Ka Jingieid kadang don hanta Ka Jingieid kadang don hanta Ngakwa ban yo biang ya kapor Bangi ju shong bat ya kren lang Ngan om alat ya kakti jong pi Dohnud jong akan kynmaw ya pi Jngai na nga ba pidon Handrai pidang sa dohnud Watla ka lenti ka jngai pa Ka jingïid Jngai na nga ba pidon Ngadang abadang Jingkyrmen Berkesnikan wansa shisir Ban penjan biang yangi Ban penjan biang yangi Jngai na nga ba pidon Jngai